yang sedang itu dekat ke bahan Rio dan puli ke betul keadaan anggi. Ikintin ke badan akan dekat ke bahan Rio. Bat uparo ula ong to kilit kiu batu tep yukpa jongme kumba ula pensmai yemi. To kini kikintin kim da yengi ban smutku namar kilong tang kikintin minjur jong uparo ya kajing kerpat ke jong Joseph ya ko bulapha leng ba jong kitu kirang ba rekam ki bawan small lem shi kayi ke jong u ki kintin ki bau paru u ong hang di to khele kiu ka kham ya dei bat ka jing long jong ka geography ko mangina ya pe ita ki episode la dep ani kita session ki bakam shakamat Hmm. ni namar ba ki Egypt ko da ka bata ka bashapang shithi bat ka kanan ka da ka bata ka bashapang shitei di kini ki kintin untuk hilik kiu ki don jingmut pada ngisong thu na kataka liam bat ki tu ki bentah ki wakam shadin jong ni dekat ke Riu ki tu ki bu paru ang tu tep yu kpa jong me kumba ula pensmai yemi kini ki di kintin jing yo kor ki jong paru ya kata ka jing kerpat ke jong Joseph bat ula sya ba u Joseph pun pendep kat kumba ulai khlei jutang bala ujong kwa kamut de kini kitin pat smai ken yang ini ngila bat ong bo paru unyo burom ya kata ka jinga smai apel Joseph bala ujong ukpa dah kebu usya u onne kumba ula kerpat dikata takam da don jing akan kerpat ke bandri Sudah nak tanggung ni bakal ong bahkan ni kajing jubab kajing paru kamut kamut bau jubab ha u Joseph namar ba hagi dekat ke basyak khmat u Joseph Ukren hagi tu ki bon ngolem ha u ayeng jong u ki bawan na kayeng sim te kini gili la khubor ju paru menta Ukren haki na ki kentin ki batho ang ni ka pau ka lakum ba Ukren direct u Joseph kan kani kamdei kumta ka jingbot am hot hot kadai ki wafi op pi mut ka jing jubab ka jong paru ka jing aibor ka jong u ka long ha lor jong kitu ki rangba ki ba lek benya smulam bat ki ba joseph u pha ya kani ka kubor sha u paru kadai ki wafi op pi to ngi jam shi ka dekat banyo mo anda kumta u joseph u la lek kiu ya ka ban tep ya la kupa bat ki shakri jong u paru baro ki ba kraw batri ka ying jong u bat ki ba kraw batri baro jong kari Egypt kila yalit kiu ringkat bat u dengan polis dan tuk dekat kopra bat ke yi u Joseph baro bat ke hinmen hinbau jong u bat ke ying u kpa jong u henrei tang yala ki barit bat yala ki kin hun lang brot bat yala ki jingri kila i no hakari Goshen nakani ka dekat ke bahinyau ka rukombu kentin hang ni ha karukom biathu dan ikarkombu jingtho ya kadika kana la pendon kam da kita ki bengi ong ki kentin ki ba yathu ya ka jingbun da ka pendon kam ha karukom bu kentin baka ngisno mangi ki ba pulil ni ki ba yosno baka long kham kraw wala ki don tang kendiat ru ya kata ngi habban ban shai ni mo hakini ki hakil yang jong ke literature ki ju penan kam da kata kentin ki ong ka hyperbole kanu kanu ka jingkren ka ba kham pen he ya ka ei ka ba dei ya ka ban lok to pet kum hang ni mo to kitungi bentah ki nasdang ki shethu bet ba u joseph habu layo itu ko kubor do paru ulalek kumba ulayo bor bat ka ba don kam bingi hang ni ka bangi I yak to ka ei ka ba ong menne ka hyperbole ka dei hang ni
Kishakri jong upharu baro. Hendrai kamut ambar hot kishakri jong upharu kinyal buat ya ujusnya Hmm. kidan tang kendiat hendrai kajing bu ikini ki kentin kini ki big ki hyper boleh. Kamut ban ya kata kajingnya dan bental yang kajong upharu ha kanika jinglet intep yau Jacob. Nama hang ni amla ban lai da kajing sung thu mau Joseph la long lupa nong penyat kam hakari Egypt orang ba hakari Egypt ngade bikran tu shikmat bakador katu pila pi ajing bot ma pi bakadai kum ka state morning la ni ka benta jong kari ka ba penpa ka jing sung si dai jela da Rồi. niya biang da katu ka kom perkat yu I hang ni ru bakata ka jing le on tap kia bot lang kini na kiying paro tambakat nu kia bot ya kata ngimla banyu jing tip tambahang ni la penan kam na kai ke ba ni na si ong mentan ka hyper boleh da ka ba ong Kishakri jong pharo baro. Teka ju hi hang tu kawan ki bakrau batri ka yeng jong u. Nang ta lapan buat bat ki bakrau batri baro jong kari Egypt. Ni ki kini ki komkren kilong ki lapan krau bhanai. Ki lapan krau Hmm. shik ade e. Dan rekat nu ki lej kata ting imla e ka bantip. Teka i ka bangiyo jingbut nang ni kalong. Ba kita ki baidon ha ki benta ki ba pher apo jong hi ma Egypt kat tu kat ni na pling jong hi lam la banyo kan nu mut kia dai hindai kia dan benta lut maro kat kum ke kerdan ke baki kia bat ha kanika hi ma Egypt shu halo jong ka tu la benrap pada dik kintin ki la yale kiu ringkat bat u jong ka tu kalong ka benta ke bangi pet ya kanika dekat ke banyo ingin ngan protection dekat wa pramu ngin sai keren Rồi. ke banyo I hang ni kadai Kajinga thu ka yeng u Joseph baro. So kata ka siya yigi namar ba uha balik tep ilaw jong kupa. Hmm. Kapabot hentu kabay benrap at u kalong ba kihinmen henbo jong u. Katar ka siya bat ka yeng u kupa jong u kumut baro kat kita kibay yadan benta kibawan bansa ha kari gosyen kumut kita ru kinya belet lang ya kaban ay keburam ko bakaddo ya uni u Jacob. Bat ka ba dan hamar pedeng jong ni dekat ka ba pra ka dei tang ya kibarit bat ya laki kenhun lang brat bat ya laki jingri ila I no akari goshen pet bahamo kor kom yethu ang ni kibarit kenhun lang brat bat ki jingri kidon agoshen lak nang ta kiwei pat de yele banya samran yu Joseph batet yu Jacob syakari kanan to na kini ki art liki dekat kani ke jing kedo ya kibarit ki kenhun lang brat ki jingri bala I no akari goshen ki long ne em kum ki kentin ban pen scam ia ka jing ong ka jong u Joseph abu pha ia ka jing kerpa chu paru ban sya bani tep lo jong kpa abangi kuliah ka dekat ke basan ka bu la dep yethu ong tu u ong hadin kata ngan wan phai pat tikitu ki kentin hadin kata ngan wan phai pat la pen scam hang ni dak bo ong ya ki barit ikin hu nang brat jingri bala e no akri goshen tilada kini kidang don akri goshen ke jinglet ke jong Joseph syarikanan kan pelong biang ya u bat kita ki babot ya u ban ban phai pat syaka di Egypt to kita kilong ki bah nya keren hari boy day kini ki art li ki dekat dipidan e ban rap tu Kaba ngasudan man ong kumne agak dekat kaba haneng kaba keren sipang kajing don joki bakrau batri hmm. joka yeng ke jong paro
kani kadi kadak ka ba pau ba kani ka jing khlat no ka jong jokom uyo ya ka buram ka jong u ka jing snolem ka jong u kat nadu kat ka jing sim lo giwan mi khmat giwan man jadal lang ma snolem ba kani ka daw itip tikna ba u Joseph u khun jong u de weni no sanchar Egypt ka ba mot klai khle lang ka buram ka jong Joseph ku no sanchar bat ka buram ka jong Jacob u kupa jong ni Joseph long no sanchar katan ni ka penlong ya kini ki ba kraw chong gari Egypt ki ba dei ki jong pharo ban poi kum ki bawan smolem namta ka buram ka jong yeng sem ka bomot ka don hite ka bor ka na ka ba penpau ya ka buram ka jong u to aga do khat ka ba prapan aga khat ka ba prapan darangi puli ya kini ka bentah ni ngasui kebakidan ki jingtho tang ya laki barit ba lakan hunang brat ba ki jingri ki no gari goshen kat ba ki men bo ga yeng sem yung pa jong u baro ki le antem te ka banga sudan ban ong kani la ban ong ba ka de ka dak ka ba pau shna ba ka ne ka yeng ga jong jakob ka ba don menta ha ju goshen kala de kala long ga yeng ga long yeng ba roi upa te nama ha ka por ba kiwan la da ngamba kelas gitu khat ke syakmat ke lenong syakmat ke batai ngi bagi wan ko menyup sangut dia baro te mentang ba pa honi mat lanang roi gen la perkhat le sabagini berit kamut ki khun ki siu jong jakob ki bami na gini ki khun ki jong o ilang bun lanang roi ka hai gen kani ke dak ba roi po goshen ka roi Egypt kalong yin ko jong jakob em kan dei ke ba fi ong fi mar ba bagi pulih ni khana